Bad hadien kata, ngin ïohi shuh tang ba la bakla, la bakla. Ngin ym lah shuh ban pynthymmai ïa ka. Ko ki paidbah, ngi la bakla lehse lyngba ki snem ba la leit noh. Ai ba kane ka sien kan long ngin ym bakla shuh. Dei ka long ka sien kaba ngin thaw thymmai ïa katei ka synshar khadar ha kane ka ri kaba ïeit jong nga jong phi. Ngin ïa duwai. U Blei jong ngi bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me A Blei na ka bynta kane ka por kaba kordor A Blei, ha kaba me pynïoh ha ngi A Blei ba ïeit ïa kane ka lad bad ka lynti A Blei ba ïeit, ïa kaban pynshai bad pynsngewthuh ïa kata ka nongrim Blei jong ka synshar khadar, ha kaba A Blei ba ïeit nga tip ko Trai ba me long U Blei halor baroh. Me long U Blei uba mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Nga tip A Blei, me long U Blei ba la buh beit guarantee ïa ka synshar khadar ha ka pyrthei hi pat kawei, ha kaba me la pynkup ha u briew A Blei ïa kaban shim ïa kata ka lyngkor A Blei. Kynrad ba ïeit A Blei, A Blei ba don bor, isynei ïa kaban pynkhiah ïa kane ka ri ba ïeit jong ngi lyngba ka synshar khadar ko Trai. Isynei ko Trai ba ïeit jong nga ïa kaban ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki mynsiem kiba kordor, kiban jied ko Trai ïa ki nongmihkhmat ban long ki shakri, ban long ki nongïalam, ban long ki nongïasaid na ka bynta jong ngi hangtei ka District Council baroh artylli. A Blei ba ïeit ba isynei eh jong nga, nga duwai ha me ko Pa ba ïeit, nga duwai ha ka kyrteng U Khun ba ïeit jong me U Jisu bad ha ka bor U Mynsiem jong me. To bat skhem A Blei, wat shah A Blei ba ïeit ba ki bor jong ka jingdum kin long pynrangdien ïa ngi kum ka jaitbynriew, kin long leh jubor A Blei ïa ngi, kin long pynhiar dor ïa kane ka nongryngem jong ngi, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Isynei ko Trai Kynrad ban wan ban tuklar ban leh ïa A Blei ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi, ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi Kynrad, ba ngin long ko Trai kane ka jylla kaban pyndon burom ïa me ha kaba ïadei bad ka synshar khadar, ba ka pyrthei kan ïohi ba haba ngi phai sha me A Blei, O Blei, men ym ïehnoh ïa ngi A Blei ba ïeit jong nga. Sngew ko Trai kane ka jingduwai ka jong ngi kaba ngi pynlong ha kane ka jaka Trai, kaba ngi phai sha me A Blei. Kumba me ong, lada ki briew jong nga kiba khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit lei, kin duwai, kin wad ka khmat jong me, kin phai na ki lynti bymman, me ong A Blei men sngew ki na bneng, men map ki pop jong ki, men pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi. Ka ri ka jong ngi ka donkam ïa ka jingpynkhiah. Ka synshar khadar ka donkam ka jingpynkhiah. Ki shnong ki thaw jong ngi ki donkam ka jingpynkhiah te Trai. Ki longïing longsem jong ngi ki donkam ka jingpynkhiah. Ki kmie ki kpa jong ngi Kynrad ki donkam ïa ka jingpynkhiah. Ki khun samla jong ngi ki donkam ïa ka jingpynkhiah. Ka mariang sawdong sawkun ka donkam te Kynrad ïa ka jingpynkhiah. Bad ka jingpynkhiah ka wan na me lyngba jong ngi hi kein Trai. To pyndonkam ïa ngi Trai, ngin long kita ki atiar ki jong me, ki shakri ki jong me, kiban jied ïa ka lynti ka jong me A Blei. Sngew A Blei kane ka jingduwai ka jong ngi. Sngew ïa kane ka jingphah kyrpad ka jong ngi kiba ngi pynlong na kane ka jaka. Bad ai ba kane ka jingduwai ka jong ngi kan kiew sait sha ka khet jingisynei jong me. Na bneng men theh sei A Blei ki jingkyrkhu ha iwei pa iwei i mynsiem iba kordor kiba don ha kane ka ri ba ïeit jong ngi. Sngew ko Pa ba ïeit ïa ka jingduwai ka jong ngi kaba ngi pynlong ha kane ka por ha ka kyrteng U Jisu nang ba ïeit. Te kane ka por to, shuwa ba ngin ïa khlad na kane ka jingshem ka jong ngi, haba ngin leit pat sha ki ïing ki sem ka jong ngi, ngin ïa pyrta jam ïa ka shap ka jong U Prah. Ha kane ka por ngan khot ïa kine hi ki kyrtong, iwei hadien iwei, na ka bynta kane ka War West, mo? War West, i bat skhem, War East jong i Isaac, bad ka War East, War Central jong i Jamshaphrang. Te nga tharai ngin sdang shuwa nangno, na mihngi, na sepngi, na pdeng, na kumno ne. Ngin sdang shuwa na mihngi mo. To. To ngi rwai, to ngi rwai ri Khasi, ri Khasi shuwa ba ngin ïa pyrta jam ïa ka shap ka jong U Prah mo. Te nga ai lade ba nga jur ban rwai. Te ngam da kwah ban ïalam ïa kane ka jingrwai. Ngan ïeh haduh re haduh kiba nang ban rwai ïa kane. Eh? Mano ban rwai ka jingrwai? Isaac. Isaac, Isaac. Te ngin ïa rwai na ka jingrwai Ri Khasi, Ri Khasi nga ïeit ïa pha. Ri Khasi, Ri Khasi, nga ïeit ïa pha, ka ri kaba ikut barim uba ja. I dem men men hyndai, la ngam ïohi shuh jingkynmaw ïa ki kan ym duh. Ri, ri, nga ïeit thoiñ thoiñ la ka ri. Ngin kiew sha khlieh, shaphrang ngin mih. Umpohliew jingstad ngin ïa dih. Ngin ïa sdang shuwa naba mih ka sngi mo. Nangta ngin wan sha pdeng. Bad nangta shaba sep jong ka sngi, tangba ka sngi ha ka ri ka jong ngi kan ym sep da lei lei ruh em, katba ngi dang phai khmat sha U Blei ba ïeit jong ngi. To ngin pyrta, daw ïa ka shap ka jong Prah. Ki dang kwah sa shisien na War East. Sa shisien. Te ngin pyrta kham jam mo. One, two, three. Khublei shibun. Na Central. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Kham jam shuh shuh. Kyrkhu diam. To, di War West mo. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! To, Shirien mo. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar mo hi. Kaba khatduh pat na ka party, na ka central leadership jong ka party. Mo. Mo. Lai sien lai wat ha kane ka por. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun. To. Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun. Khublei shihajar nguh, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi. Ngin ïa leit da kaba suk sha ïing. U Blei un daw ker haduh ngin poi da kaba suk. Da ka 20 tarik. Kaei kaba ngin leh? Ha u Prah. 20 tarik na ka bynta ïa Isaac. Ha u Prah. Na ka bynta ïa Jam Shu Shprang. Ha u Prah. Na ka bynta ïa Bat Skhem ruh. Ha u Prah. Mo. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ka kane ka long ka jingpynbna kaba nyngkong.